syukur nakaslem jong unongsan hima. Uway sipai kari ula syakem kipulet kari bahoy na kandai mer bari dua balayo aruban kurup ya shibon ba ki kuli bom reng jong ki ser bat ki way na kayeng sa jong u. Ka jingkem yo ta sipai ubabat ya kerdan junior commission officer da kipulet na pilang kata outpost bat umyam kalong hadir ka jing yo jing tip na katanat sentiat jong ki sipai kari. Kani kalong katkum ka khubor bala penmi de United News of India na shlong. Katkum ka talong khubor. Na kipulit layat ho. Haka jingkan raya ka ying shong wai kabadan hakan ray mer baridwa jong tayo shipay uban na kajal na Mizoram. Kipulit kilayo ban kurup hado. Hiyajar iway taliki kuli AK-47. Hanyo taliki kuli LMG 7.62. Katsaw tali kikuli Insas 5.56. Laipo taliki kuli Laipo R taligi pistol, lain taligi senduk kuli batali, uway u smoke grenade, uway u hand grenade, lain taligi senduk kuli batali jong ke AK-47, kaway ka siing banyat jong senyang klaw, nyo taligi reng ser, kaway ka shenrong ser, balay pusaw taligi mohor jong ki tenat terekam sorkar, baper. Nakaliang gibor pulit kila kemno yo tayo shipay bala pengat ru yu hakikindon an gibiaday bat kene kajing shalan bi an kitiar siat kitiar penpatay bat ru kat kum gikindon an jong katanat kabaday pet gimarat klaw ya kajing ujor persya yo ni shipay la penrung hatanat khana para kihe katanat sentiat kire atho bo tayo shipay uday UJCO ha ka 42 Rashtriya Rifles Jammu and Kashmir badula pet naga ketem jong ke sipai badula ra ru rengkat bad u ye ki kuli de ka jing thumu bande ye ki Manipur ka jing to oket kadang yat bakumno utai UJCO ula ban pet re rengkat ki babon ba ki kuli na Jammu and Kashmir bad ban wan shado ka than chatela mi la ong uwei u he katanat sentiat haba keli la utai UJCO ubala syakem udon jingya daini bat kanu ke kinhun le no na Manipur utai uhe katanat sentiat ula ong ngidang to oket ye u na baro kiliang banwat la udon jingya daini bat ki sengking atiar bat ki ki kinhun ki ba uye trailang bat ka ki jing thmu bat ka thong jong u kham hashwa haba penbena ya kata ke jing syakem menteri rangba Konrad Sangma ula pentip harga rensan X bar ka jing treshi tom jong ki pulit ka ribhoi lala ban penjem knap ye ki bor jong ka jingdom ki bathmu ban pen kelas so pedung ye ka jela Henry Konrad umshim la yathu ba utai bala syakem udairu ubadang treikum usipai aga jo ka poru la ong ba utai bala syakem udai runar ubadang kti ki babon ki kambi ai na do ka jing khai ki tiar sian bar do ka jing dbe an ye ki marat klaw na lor ka jing don ki muhor bat syukor halor ki kot ki sla ki be dei bat ki kam sorkar